Pedang sebai pi barok ki parlok sia kani ka video ro jong amta si bat kermen ba pen ye support na ka por sia por patung ni sngap ya kani ka jimpus jong ba ps hapo ka bi page ka jong I hatu pisio ya hap ne pim sio ya hap ya ka tangam tip hinoi sa ai ki jing comment ki jong pi batum tang ni sngap ya ka jing post ka jong I ka jing duna ba kersian ni ya ka jing ya ki driver drop omde ba kamlong ka ba jong ya ka sude no ba presiden jong kani ka association ula dep set kala ya ka chai benriu hakisnem arhaja sanbat arhaja renriu halor ka isu uranium naka benta ka jimentoy jongki useng ya ka wei ya ka WKSU bat kani ka day ka seng ba kersian ya ka UCIL kamut ba ka seng kwa ki uranium ta ka daw menta kum ki paiba ni arkatin ya unong ya lam namar haba lamat tengki jingsha set kala ka penlong ya ki paiba ban kham husiar yo ngat yang watla kata ngi isne ya ki nom nya trok ni kwa ba hi ba ka sarkar kan penbek kloi bat ki company bat menteri kam hok ya ka an bala dep chna hang ne pat ladon we yuri rong ba uba kermen yuria uba la phai da ka ba wong kum ne ya ba ps lindo ba ps da ka ba burom ya phi ngam pen ksat henry ngakwa ban shu ong tang kum ni ubriu udon la ka kala yo ka e ka ba ula dep chia kala pen kendit penriu ya u menta bat ha ba ublei ulakta ya u kumta kani kapor kamdesu ya kapor ban kreu ya kaba lalai jongno shubu ladadon uba yolok da ka theinuti bat uba I yap ya ka bat makar karu kala bat I ya u pinle kumno pin ong ayu ha kani ka komen ala hai dai ba kermen yuria bat hatu pisu kumno parlok ya kani ladap sude kecil ong jong ba ps lani ka sude kajing ong jong iba kermen hatu bisa komen parlok ladap pisu kumno haki comment section nang ba kum kajing ai jingmot ba kajing terli hapo kari khasi ka jong I kumle sibur ngin saya kendu ba da ka video